Sasisian nga IAPHI BLEI fi da ke kerteng ga bat hiang tam jong try jisu bat nga pedang so bai fi sha ga ba sha score ye ga tien ka jong BLEI ha ka kenti ga ba mentaru ki artli gi jingkran ke ba ngadap kran shakhmat nga kran ye fi ka ya jong men sim khoi ka ya jong ka jing IA da ga ba ngong fi ye ga ne ka ya jong men sim khoi laro ban ong ka ya jong ka jing IA ban ngin poi sha ka ba lai menta ka ba nga ai kerteng kaya jong ka gospel lane kaya jong ka jing ya lap ya ka gospel kani gede ka ba lai pat ka bang ila ban ai kerteng ya kan ya ka ya men sim khoi kaya jong ka gospel lane kaya jong ka jing ya lap ya ka gospel balingi don kam man sngo thui gini ki kum ki breg ba shakr BLEI kum ki kristan ki ba shisha namar ka don kam ngi bangin sngo thui ka tien ka jong BLEI ko wei ka bang don ban ai fine ka por kendiat karigane ye sha ega tien jong BLEI snap ega tien jong BLEI ngalap don shibon ki bangai da ki pek gano no ga jingkran ima lai sau minute ki pek kum to kila ino eka da ka ba ki khilam snap lot teng kim yo alot ega nong rem jong ga tien jong BLEI pa ngan ong fine ga por haba fi snap ega jihikai jong ga tien jong BLEI ka jihikai jong ga tien jong BLEI kan kham jrong namar bar haban hikai ka bin pa bin kamla ban long setia da ga bukran I khubor e belengkot ni sharing I balengkot I basyu ya slok I waging slok I beret kam long kum ta ga jihikai tinggal nge hai ni por iba let's say ka bangala banang kam da jrong ga ne ga jihikai re ka bangadon mo ngi fi sha scoring ne ga tien jong BLEI ai ba fin song tho ba ga ne ga ya jong mun sim khoi la ro ban khare ga ya jong ga gospel le ne ga ya jong ga jing la ba ga gospel tingin sedang ha ga ne ga por haba kum ta ga gospel haba ang ga gospel ka jingmut ga tin gospel gamot ka khubor babha nganum dalai detail na ngam dolai nganum dala ban lai bnya e naman ngan kran hai ka jinghikai ka ba khamlung kot nganang sisengam dalai bnya e do kata kata rela kumnu pat finyo pat ye ki nong rem jang tien jang BLEI habang kran spang ka gospel nganang sisen ka kra kamot ka khubor ka babha hakane ga perthai sneu ga bamanta ga bakat kane ga bajot ka emlang ka salang mat kisni ke bakat do ngana fine ga por ka gospel ka jong Jesus Christ da shisha de tangma ka khubor ka babha phi ba ang ga gospel ka mot ka jing thu ya kata ka jing IA ka jong BLEI ka bahau Jesus Christ ngana sisen ga gospel ka mot kata ka jing thu lani ka khubor ka ba yathu ya kata ka jing IA ka jing silspa ka jong BLEI ka badan hau Christ Jesus ka ba mot ka jing sha ka ba mi da ka jing sha jong Jesus Christ da ka jing ya jong Jesus Christ hakiwi ki tien ngala banang ka gospel ka mot ka khubor jong ka jing silspa ka khubor jong ka jing silspa ka gospel ka mot ka ba penbana ka ba yalap ya ka ba Jesus Christ ulale lani ula pendap ya kata ka jing siuspa kata ga gospel hoi ngala krani gi banta ga bashkhmat ngoang ba ka bakta ka ba penkendo ka ga kam jong mun sim kho jong BLEI ndon na yala bala ban kata lada kino ki bro ki ong kadang ka jingkta jong ka jingkran jong tu bre jong BLEI kata kamot ba tu bre udon bor ban kata ga jingkta jong mun sim kho jong BLEI henry ya ka gospel ngan ong such sin snap ha ya ka jingkta e ga jingpen kendo kata ka dei ka ministry kata ka dei ka jing shakri jong mun sim kho jong BLEI henry ban yalap e ga gospel ka dei ka ba utrai ai shaubrio ai shangi kibrio shakita ki bala suspa ba maki kin ra e kata khubor kin let panyala e mata ka daung I pule ka bible ha kala nang ba khanrio jong gospel jong marcus ka khat ka ba khatsan ka tien jong BLEI ka ongkum ne utrai jesus jabon ki shibne om neong ula angro ki to let shaka prathai baro ba to yala ba gospel ha ki ben reo baro ang let yalap ega gospel shaki ben reo baro mado ban yalap kito ki bala mat ega jipenim manga ma fila da fila preng utrai ega jimsbi fila ban ira ega gospel ngila ban ira ega gospel de mangi ban yalap sashi sen wat kila ka jingkta ka jingpen kendo ka de ka jong men siam ba khoi jong BLEI to ka bangadon ban ang ifi ni ga por kabanta ka banin kong ka bangadon bat ang fine ka por ka dinai baga gospel ka jong Jesus Christ ka gospel jong Jesus Christ de tang maka ka jingkerman ga gospel ka jong Jesus Christ de tang maka paralok ka jingkerman
balai ngong kumta ngi pule haga gospel ga jong Yohanes kalana ga ba khat sao ga khat ga ba nrio ka ktien jong oblei ka ong kumne Yohanes kalana ba khat sao ga khat ga ba nrio ka Bible ka ong kumne kini gidi ga ktien jong utrai u Jesu le thu ba long ngau balang ga ta ga lenti bat ka jing shisha bat ka jing imde dana ba wan hau pa ndai tang danga kan mau ndon jing pen em ka weipat ndon lenti ban let shiga jing ka ba bam jukut like na u Jesus Christ kata kamot ka gospel jong Jesus Christ de tang maka ka jinkerman ya ka perthai singi jongi menta de tang maka ka jinkerman ya ubrio haka kam ki apostle ka lang ba sao ka dekat ka ba khatar Gaktian jong oblei ke thuingi ka ongkom ne tengan puli ga taru sau khatar ki kam ki apostle bar amdan ga jing penem hano weipat na ba amdan ga weipat ka kertang hapo ga beneng ya ka bala ai ki brio de ga bedai ba anpen em yangi Gaktian jong oblei kam dan ko weipat ka kertang hapo jang ga beneng de ga bedai ban pen em yangi ki brio ka ba mot la fi puli ki ti khat ga shana ga light na ga kertang ga jong Jesus Christ Namar kata ka daw ngan ang sa sisen ken mau ka ba don kami bangin sngo thogre bam don jinkerman hawai pat light naga gospel ga jong Jesus Christ light naga gospel ga jong Jesus Christ don jinkerman hawai pat ka ba ngadon ban ang ni ga por ka ba ning kong ga de ne shapanga gospel jong Jesus Christ shapanga jingelap ga gospel ga jong Jesus Christ ken mau ga tien jong bla ga thu shai ki darangi ba oblei udang ap ye ki brio ban kla ka mot Ublay udang ap ikibri wakin kelagamot. Ngi pule ha Timothy kapag ka ublay umman ba minu ban yanoy no ban jot na rebekin poy ke saga jing tip ke jing shisha. Ngi pule ke jing thot jong Petrus bagaktian jong ublay kang ublay pentuat sepang ka jing wan ke sepang ka jing wan la ke jing wan no jong Jesus Christ kam don jing pentuat. Ndai udah yaisha nambar pa up ya baro bakin poy ke jing kelagamot. Kata ka dai kabang gidan kamban sngotu. Kaba ar pat kabang don ban ang fini ka por kan mau ublay apru ya ka jing pendap ya ka jing yalap ya ka gospel ublay apru ya ka jing pendap ya ka jing yalap ya ka gospel kan ga jing yalap ya ka gospel kan sakut no but ublay up ya ka jing pendap ya ka lesingin sa thu anang ya kam shadien ni ga ktien pa ublay up ya ka jing pendap ka ga ta ka jing pendap ha ga no ga por ga ta ka jing pendap in sa thu kam shadien ka ba ar kabang adon ban ang Singapore ga gospel jang kahima kan mau ya kane kadai kabang adon ha kadok no jang banganda ban bha banginam bakla da leileru em ya kane ga ktien la da fi pule ya ga Bible ga ktien jang oblai kong bat ya kane ga gospel jang kahima on ya lap shaki bin reu baro fi ya ga gospel jang kahima balengi don kampalat ekane kai kane ga gospel jang kahima ngin sa thu kam sa dien balengi don kamban sngo thu ya ne ga gospel jang kahima Kabaning kong, haba krani ga gospel jang kahima kamot kata ka jing yalap kaba u Jesus Christ uday ka benta pedang ndai de ka weipat haba on ka gospel jang kahima kamot kabamot ba u Jesus Christ uday ka pam pedang ka central team jang kata ka jing yalap ya kata ga gospel Kata kadai ga gospel jang kahima mlaban yalap ya ka weipat mlaban thau mlaban plilat mlaban plenti de ka weipat ka gospel ga ba shisha ka gospel jang kahima ka bang ong hang ne kadai ga ba u Jesus Christ udai ka pedang udai ka Jesus Christ udai ka pedang jang ga jing yalap kata kadai ga gospel jang kahima ka weipat ka ba fidan kaman sngo thu haba ka babu ka krans pang ga gospel jang kahima ka ba mot ka ba khat eki brio shaka jing kala ka ba mot phinomla ban penya klat ek ktien gospel bat ek ktien kala ka ba mot da lele ya nginom la ngisa sang thu ek ne ngi puli gi khat Bible ngisa sang thu ba hado kano baka jingel baka gospel bat ka ktien kala ka ba mot kiya jan hado kata namar ubre unum la ban pedang ga gospel lada kelah ka pamot ngan ong sa sisen ka gospel jang ka hima kamot kata ka bayalap baya u Jesus Christ ka ba kran spang jang u Jesus Christ bat ka ba khat ikibrio shaga jang ka mot kata ka de gospel jang ka hima to ngi numba kala nang ta kata ka de ka bangidon kampan pat bhang pet bhangan pen ifine ga ktien jang oblei ka ega ne ga gospel jang ka hima lane hakarur kom ngamo banang ki khat Bible ki bangan puli kin yarap yangi bangin sautu sebagai ga gospel jang ka hima tangan puli daga gospel ga jang Markus kalnang banengkong ka khat ka ba khat san ka ktien jang oblei ka angkom ne te hadian bala bendi lane bala set bendi ya Yohanes u Jesu lawan shagali la ya udaya lap ga gospel oblei uda angru la pendap ya ka ya bar ka hima oblei kala jan
to fin kala bamot pat to fin ngej ru yaga gospel to fin kala ga bamot bat to ngej ru yaga gospel pai hang ni fiso thu manta bagakten kala bamot bagakten gospel ki jan ong to fin kala bamot balayu ngej pediang yaga gospel mot pediang ya kata ka jing thu ba u jisu la yap namar jangi ba u jisu la yap namar jong phi ba u jisu la yap namar jonga kata ka de ga bagakten jong oblai ka kran nang tangan tulis tanggoi ga khot ka ban yarap ingi ga gospel ga jong Markus ga gospel jong Lukas ngapa panong kalau nang ga ba arfu saw ga khat ba saw punyo shua ba utrai on kieu no shabnang anda haba ulami pat na ga jingtap shaba utrai on kieu no shabnang kini gi dikitien ba ukrana gi senran jengu arfu saw la nang ga khat ba saw punyo jong Lukas bad haga kertang jengu utrai ukran spangela de gane wang bad haga kertang jengu on ya lap ya ga jingkel ga ba mot bad ka ba map ya ki pop pedang ki jai ben rio baro da ga ba sedang na Jerusalem yalap ekai ya ga jingkel ga ba mot kan mau para longan sisisen ga gospel ga ba shisha ga de ga ba kran be chapang jong Jesus Christ ndon shu da ga waipat tang chapang jong Jesus Christ ga jingsha jong Jesus Christ udah ga pang pedang jong kata ka jingelap ka gospel bar ka ba khot ya kibrio sha ka jingkel ka bamot sha ka jingkel bamot balai ngidon kam ya gani bada shisha sa shisen ngan ong mdon jingkerman daga waipat ya gani ka perthai jungi ya ubrio mdon jingkerman daga waipat light na ga gospel ga jong Jesus Christ balai ngidon kam ban kran bhai ni ga gospel jong ka hima ka ba kran bai tang spang jong Jesus Christ bat ka ba khot bai sha ka jingkel ga bamot sha ka jing phai kmat sha oblai balai ngidon kam ban kran kim ya gani namar what na do ka por jong ka Bible ru what na do ka por jong ka Bible don kiba persang lanika don kata ka jing pen bakla what ega gospel ka jong Jesus Christ what na do ka por jong ka Bible philap ya kata ha galana ga baningkong jong gi Galatia ga khat ka ban rio hado khandai Galatia galana ga ban rio galana ga baningkong ga panong rio hado khandai aktien jong oplay ko ongkom ne ngasngo lengo ba filaken ria no shen kata-kata na utau bala khat ya fi hakajing ayu Chris shaka waipat ka gospel ka bamlong ka waipat ka gospel rei tang ba don gi ba pun khuslai fi bat ki ba kwa ban pun kelas ni ga gospel Chris henry la dama ngi la neu angel na benang ngi ya thu khana fi ya kano ga gospel ga ba pher na ga bangila ya thu khana fi to ai ba onlong ubala timno kumbangila ong menshua nga ong kumjo mentapat lalau no nuru udaya tu khana fi ya kano ga gospel ga fair na ga ba fila pediang to ai ba onlong ubala timno hang ne fi eu apostle Paul tho shikin ng Galatia wang ka waipat ka gospel ka bamdai ka waipat ka gospel hai ni pori balengkot ka banga don ban ong ye fi ka ni ka por ka de gane la ra fi pulelot ye ka jing tho jong u shagi Galatia finlap ba don ki juhi kai ki ba pen bakla hak to ka pori ki bangai ki banan pa Galatia ba hak jaka ba ken nget ken pediang ken ya da ka jing ia mo ga gospel ka jong Jesus Christ ka ba wanda ka jing ia henry la pen bakla ki da ka ba hikai ki ba ken shania pen man ha ko hukum la ne haki jing le sa season pat de mat ka daw apostle Paul ang ka wai par ka gospel ka bamdai ka waipat ka gospel ka jing shisha tinamar ka taga daungan ong sa shisen ngiro ngi emang ni gising ba khado lama ngale la lama no gi ba krane ga tien job lagi ba yalap ngi haba nang ga jing ki ka ba khra bang inam yalap ka waipat ka gospel re thankyou Jesus Christ bat ka jing sha jong ka jing sus pa jong bat ban khot ki we sha ga jing club mot tang kata light nang ta kala dai ka waipat ka ba mihap pat ka tien jong oblai ka bamdai ka gospel ka ba shisha ngano si shisen what na do ka por jong ka Bible kala don ka ba kum kane ka ba persang ban pen bakala ya ga gospel ka jong Jesus Christ to kabalai ka bangadon ban ai fini ka por ngan kabalai ka mat ka bangadon ban ai fini por dai ka ji kai bat ka jing maham ngi ngadon ban kran ya kane ngadan ngakran ya kane de ka don ngot changa baro ba ai ba kane kan nang ka ji kai bat ka jing maham la da don pe jong fi ba pe ga jing kran fide ki bre ga ba she kran ga tien jong play kan thep action right quite compare pglap ya ga gospel nga shimene ga kalat ka kabu na kantu fi kum ki hman ki para ba fin yalap ga gospel nai pnya khle ga gospel yalap pe ga gospel ga jong Jesus Christ ai ba ka ne ka banga don ban ang fi kan da yarap shisha fi kan da long ka kan da long ka e ke bangi don kam ban ngau thu
ba habang ngiyalap ega gospel jong ka hima. Hallelujah. To. Kawai ka ba ngadon ban ang fini ka puar ka degane. Pi ngidon ka man sngot ho ba ngimdei ban pen bakla ya gane gospel. Ngimdei ban pen bakla ya gane gospel. Pi kajudon ka rukom lani kajulong ka rukom lani gan hakiwi ki kentian ba kum ki balang Kristan lani ki jing shakri ngan be ki judon ki kamle babha lani ki jingle babha pe ngadon ban ong hangne kumne kabale babha kadai ka babha ngaklam ong bakadai ka babha kabale babha kadai ka babha re ngimdei ban bakla bangin aishwa yau Jesus Christ ya ka yau Jesus Christ bangin kran eka jingkala bumot but ai bakita ki jingle babha jing kin ya kamadian ban gata namar kadai ka bakla ladangi job ya ki we ki brio shau Jesus Christ daki kamba babha jingi daki jingle babha jingi namar kitu ki brio kin sasu khmi lenti be ya ka jingyo le babha bat kin lang kelak lungkna bat kin do ya ka jingdai ka babado Jesus Christ namar ki khlam wanda galanti jong ka jingkala ka bumot pi kataro kala dai ka ka balong ko bapen baklaya ga gospel ka jong Jesus Christ nganong si sin wat so tho baklaya nga khlam ong bangim dei ban le babha ka bible ka hikai bingin le babha rengim dei ban bakla bakita gi jing le babha jong kim dei ban ya hakmat ya ga gospel jong Jesus Christ haki wai ki tin kam dei ban ya hakmat ya ka bangin ashwa yu Jesus Christ ngin kran ya ga jing kala ga bomot bat kum ta ter namar lada ka long ha ga ta rukom kala dei ka bakla haga jing ngau jonga marwai ngan ombe kumne hai jing song tho jonga ya ga tien jong blem ni lada kitu ki bro ki bangin le bha lada ka dei kabangi yo lat iki bele bhan mar kishem ki jing le ki wan wat e ka jing rap henry la kim poi pat shaga dono jang ka jing kala ka bomot kim poi shaga dono jang kala mot haga jing ngau janga nga ongkum ni I shwai ki hangto ai hado bakinda yo ban ngau thu e kata ka jing kala mot kinda lap shisha ya Jesus Christ ka dono I shwai ki hangto hado bakinda yo ma ya ka jing kta ka jong uplay bakin wan shaga jing kala bomot namar lada ki kishuan ban shia so balang kishuan ban shia rung balang ki khlam yo Chris ki khlam yo Jesus Christ kata gal adai ki ka bakla hado kata fide mata kata ngan ong singa kran hangne ko mure wadan ka jingkit khli ya chapanga gospel ka jong Jesus Christ banginom bakla da leileru yam banginom bakla da leileru yam namar ka bangadon ban ong fini ko por Kaya ka bang adan ban ang finigapor ngim day ban bakla da leileru em ngim day ban bakla da leileru em hakaba yalap ya ga gospel ka jong Jesus Christ nganong sa jisian kam day ka ba bakla bangin le bha nrai nganut anong ka day ka ba bakla pat la da ke jing le bha jingi kaya khamat ban ya ka bang kirani kibre bakin kalaga mot ken pha shi sha ublay na ga donot ka jong ki baro kata nganut banong ka day ka weni ki jing hagi balang Kristan jongi badan shibon ki bangat ki khlamdan e ka jing day ka ba shisha ba uji Jesus Christ kila banan je day bat katu ka balang ka bakidon kila banan ka jing day ba katu ka jing shakri badan handrai ki khlam impat ka jing Kristan ka ba shisha kai ka daw ka day na mar ki khlam yo to Jesus Christ ka don haba ki khlam yo Jesus Christ ka don kumno ka jing ki kan kala de ma ka daw ka long pun ka jing sha kran ben namar ba kilong Kristan ki dangle shibon pat ki kam ki bab itanat ki ba kimriang namar kata kadang orang sechisen namar day tangga gospel ka jong Jesus Christ ka balaban pen kala yo brio day tangga jing ta jong oblay ka balaban pen kala yo brio tang lada brio yo shisha ka gospel jong Jesus Christ day tangga ta ka balaban pen lang ibon kala shisha tinamar kata kadang orang sechisen tong inum pen bakla ya ga gospel ka jong Jesus Christ da leileru am ngidum le da ka way pat kelanti mdan da ka way pat kelanti ki breban guan shau shaka jingpen im jong oblay namar tang da ka jingkala ga bumot ka bashisha baki pediang ya Jesus Christ ga donot anda ki bre kila yo kata kala plilanti kata kala apli ga jing shai ya ga jing im jingki kumno kin ya bakin mare bakin ya kelanti ban shakri oblay de hang taking is ngau thu baka pediang ya Jesus Christ ga donot kamot ka yalam yo bri bonia ek lenti ga bakan zaman sim shaka jing Kristan ka bashisha lada kam dei kumta klam dan yo Christ ga donot ka dei tang ka jing long niam pat ka jing long Kristan ka bashisha kaya fair paralok kaya fair
Tinamar kata down season. Thank you bro ke bayo e gospel jong Jesus Christ kin poi sege jing shakri BLEI ka ba shisha. Ngan penkot e ga mat ka jangan e ga puar e ga bangan ongkom ni. Ngadan ban kentu. Ngadan ban kereng gaktin ga ba aimen siam. Ngan ong season la da fidei ki bro ke ba tulon ga kam jong BLEI fi yalap e ga gospel fidei ki bro ke ba yeshimta ba ga ba kereng gaktin jong BLEI ngadan ban aimen siam fi. Ngangai te ga do no janga baro. Ba kini ki sngi kini ki por ba BLEI unwan ra bang ya tu ga ju ka jing trei ka ba don haki kam jang ki apostle lani ha ka por jang ki apostle ha ka por jang apostle finlap ka jing elap ga gospel ka dei ki don ka jing elap pai ba ki don ka public meeting ki don ka jing elap asurak ka ba ki elap ba ki street meeting ka ba elap asurak ki don ki jing elap ka ba ki don haki yeng ki samro ngangai te ka don no jang ba kini ki por ba BLEI ba kini ki lightly ki rukom yalap ki bangi i ha ka porting apostle kan wan jasa sen kadon laga jong dor ban yalap ba kadon laga jong dor ban yalap ki surak kadon laga jong dor ha bang yo ban yalap ki yeng kisan ni puli ga bible ni yalap gumta kadon ga jing yalap ba ka porting apostle kadon ga jing yalap po surak kumbole upol po Athens pat kumta ter bangi puli ga kam ki apostle kadon ga jing yalap ru ka ba kibru ki da khat ki bru jong BLEI kumba ka ja ha yeng jong Cornelius Kindiat ngadan ban ang ifi ne gapor. Ka kamba ka bakhado ka ba try ule ha ka Bible ka dei. Ba open khia e ka score. Jong du shakri urang ba lang do ubakatang Malchus. Ya ka ba ula mai u Petros e ka score jong. Ana ba try open khia do ka score jong ka ta ka de ka kamba ka bakhado ba try ule. Kamba ka banin kong ka dei ka kamba ba ule ban pen kala wanya ka ya ka tangan om ang ye. Dai ka ega bangadan mon ka ega beja ka Bible baro akidan jingbot baro akidan ki egi ba ko dorang ka ngangai jakini ki sngiro walangi i kumba kibro kim da salia kim da pensha score tien jong BLEI ka gospel hrekan poi ka por kini ki degi por ke bangin sayo i ba BLEI un sapun khia i ki score jong ki babon da ka ba kin khot ya phi kin khot ya nga kin khot i ki breu jong BLEI shaki yeng ki jong ki namar ki don ka me ke jing shai ya ka tien ka jong BLEI ba de ka tahin ka lat ka ban sapli ya phi ba denga bangina be ja ka gospel jong ka hima ba ki breu kin poi shaka jing ka la ka bomot ka ba shisha BLEI un KHYRKHU ya phi ka ba lai ba ka ba khaddo ka bangidan ban kran hang ne ka dei lano kane kacing alap ka gospel lanu kani ka ya jang ka gospel kan kot no ngan puli goi ka khat Bible bat kani tien jang BLEI kan yarap ifi ne ka por ngan puli na u Matthias kan nga ba arfusau ka khat ka ba khat sau ka tien jang BLEI ka ongkom ne kani ka khat ka ai gi tien gi ba shai hado kata sfanga jingkot no jang ka jing yalap ya ka gospel dia kani ka gospel jang ka hima on yalap aka perthai baro ya ka banlong ka jingphla haki kinja ban rio baro anda kumta ken kanja ka bakot sachi sen tie kani ka gospel jaka hima on yalap aka perthai baro e ka banlong ka jingphla haki kinja ban rio baro anda kumta ken kanja ka bakot kai ka ban kot kan mai ka perthai yam kan kot no kani ka ya ka bangi emanta kan mau para lo kumbang lo ang ki arli gi ji kai ka bashkamat ya jong mun semu khoi kan kot no ka jing trei pura jong mun semu khoi perthai kan kot no ka si jang ka juan jong Jesus Christ ka si jang jing rom no ka ya jong ka jing ai ru ka ta ka ri ka ju ka sngi ka ju ka gospel ka jong Jesus Christ ka sngi jong ka jingwan shao jong Jesus Christ ya la ki jong ki break la sius pa ka ta ka ri ka sngi ba ka gospel kan kot kan san kan sebab dei tang BLEI u batip lano an pendap purai ka jing alap tang ma u ba yo i ka ta but an haba BLEI upun kot no kan ja ka jingwan ka jong Jesus Christ but ka jing yalap ka gospel ka kut kan san sebab namar kinong yalap gospel ki basisha kim don shu ki la no utrai la rong no ha ga sngi jong ka jingwan ka jong phi puli ne ga khat bakhat sa kong anda kum ta kan jaga bakot da phi let ka khat ga bakhat san harum jong ni Matthias har pusa phi lap pat ba ka ba ka thos fanga jingmi jong Christ lam ler Marta kadang ngane fine puar kan kut shua kani ga ya jong jing lap ka gospel kan kut shua ga kani ga ya jong jing ai kan kut shua kani ga ya jong mun sim bo kho jong BLEI hading ata o Krislam ler on sami paralong ngane fine puar ngidan hajan e jong ka jingwan jong tra to tip ba ka gospel
kala jan pan kot kaya jong ga gospel kala jan pan kot kaya ga bang adon ban ang fine ka puasa si sian tu tiap bat tungin song thu batanga gospel jong u Jesus Christ kadai maka ka jingkar man ne ka perthai ka ba tungin lamba kala ngin ya lap ga gospel ga jong u Jesus Christ ka gospel jong ka hima nginom ya lap da ka ba let da ki wei pat kilenti hendrai ngin ya ki brio ya u Jesus Christ pat ngin kran ba ya ki brio ya ka jingkar la ka buman haki wei ki kten bangin long kinong ya lap gospel ge bisha bangin long kinong ya lap niam kinong ya lap balang re kinong ya lap ga gospel pat ka ba lai ba ka ba khat do kadai pan haba u blei la ibala pendep ga jinglap ngin let no namar ngidai kinong ya lap ga gospel ge hima ngin let no tranon sangi nabar ka ya jong gospel kalakot aga jingwan ga jong ublei unkar khui fi ublei unkar khui fi